Hangni kapor nginya sengapat ia kena ke jingpla na I darisha langti ngingat kena ke jingpla kan long jingker khu bana ka sengi ka sengi ngiyo I ki kamba ke jongbleng ngiyo snow I kam ke pala ke ba ule do shisha ka ktin ke jongbleng ka ong ia ke ke ba bleu la le nginom la ban buri ia kata tadeng ta kena ke sengi ngiya skap ini ke jingpla ai khoblei pi we barok ki ba sngap ia kena ka jingkren na kena ke por ba ini ke jingpla bleu na ker khu ifi tuan ai ke por jingi kendiat ban sengap yang nege jimpla. Mira try ke kerteng congari dari shalang te try snong de nanong na dengan masong sa mentah nyong me te nga ingo try ban ko nga ingo try nomor pela nga ban wan ni ban plai ke ba mu ula le ha ji im jonga ban kumjur ho nadu darit nadu po kami la long no nga ong ba ngade kristal du po kami mo hande ka ji im jonga pada kami de satya kum kata baong Kristan hadai ngayat lat na kata baong makam de Kristan hadai ngamyat pada kat kum kata tien jong blei ban kajing im jonga sisa kala jot kala sakama ngala ngom hagi babon kum kijingdi bu ahat kum ka kiat ka bioi ero ngala ngom ban kum juru ngala di kini ke secret ikan jaru ngala mat abang aingu pada namar bang kamde ba ngala kerni dengan sulong basumat kum tu ban kadon ro kapor ba kam tam le bangal angop kini kijing di buat kum ka bioi ele ngala dan ka wei le bangilet kum ka birthday party kum tu ngala long bangala buat pelat ngala thia buat hang turu ngam tip brio shu te ban kum juru ba ngala angop kum hakini ki auria ngolong ka kapun kthang hai ka ji im jonga ngasathu namar ba ngale ya ke bau ble umsham nas kubha te bat kum juru hapor ba ngadang ret bhadang kat nusnam madan ro ka jingpang tibi te nglawan sumar sin shalong tamangi aingu pada ngala khia no hoi hagiti ki por pat shem yutrai ngam tip ba ong ba kadei ba yutrai lapan khia enga ndrengi ong ba kidi doktor lapan khia enga te ngasosen ep dana banta jungi mei namar tang na kadau jonga I habandi lo iki jaka ki taman dio ban sumaringa man khia na kata ka jingpang tibi tarau mei aku aban ong phoi ba kubli subun mi phla le kat bala na banta pen em yonga ban pen khia ta yong pang yonga ta yong pang tibi tarau mi chicha aku aban ong phoi kubli subun phla le bha prat nga nge chicha trai ti sun da khu chicha e phoi mi bat sa awi ro mi aku aban ong phoi ba ngadirat nan hanoi te khun yong phoi yong ba phoi wa du pheda dom pheda ayo nga habu kaktien ka striet nga kala long no kapen bitare phoi ndre manoi chicha mi ngala kala bomon ngala pdiang chicha tau jisu ngala chem chicha betau jisu de chicha tau nong pen im jonga ban ngala pdiang chicha jisu bat angit chicha mi lada poi ji no video ngit phoi wa mi pen pdiang no jisu ban mi ban kala long chicha bru thamai mi ngadirat nan ati hanoi chicha ngala pen bitare phoi bat hadu nga wang la kren ikten phoi hadu nga pen sosi phoi tama me nga pan map hani snoi map mi snyo ayore yong kren yonga phoi apen sosi chicha nga long chicha ta khon ka ba la long hat am ni chicha ka bam buram ya lai kimi pa kum juru e pipa kwa un pan map namar ho nga la ajrong kti ati ki por bang pat shem yutrai nga ajrong kti ye pipa kum thap kum sho ye pipa map pa ati por chicha de bang pat tep yutrai ngalong chicha khon balo bom don akore lagi kimi pa rei mentana du masem utrai nga sathu kakta ngatip ngap pensusi chicha bisa bat kakta chicha nga mentah bang la sem utrai bat map se pang nget phila map da fi nga kan video bat kum churu ho ka jing em jonga chei thu ba ngalong ka jing long ba hayeng ki barok bun ki chai ong bangat si ong tips ni mo ndrei sabar rang ta pada ka jing em jonga kam long satya kam ta ndrei ngale ki ba bat sosi sudah lada ki I lengam tip ngati kana ba tip shu on sha ong kum no ndrei hayeng pada ngalong arsap tel along no ka jing em jonga kalong arsap kum dan tang sisap ndrei kadon arsap hayeng ngalong da kum wei adu as ong ro bangat tip singi ba kum ta ndrei ka jing em jonga pada kum long kum ta ndeng aingu pada mentana do bang asyam pada try jisu ngara menta ken oi nga bangalong kum ta ro soi hap ndrei men swala de ki oi nga tip singi bun sien nga pang ka men siem namar hawat hayeng apan ing kata kadur banga itip singi bah ndrei sabar pada tangki bayu iya ta kam banga ngale kesa sathu nga ngalong kum do
bat shisha ka jing im ka jonga ngapan susi ru ke babun hoi ki don ke ba ngam yo ban pan map ki hindai ngai leng ba jong kan ni video ngapan map fisya bang apan susi pan kathang ngabakla ki kum keren hoi ngam la ban ni kan dok mak mak fisya hindai ngai leng ba jong kan ni video ngai map nga ladang la bakla apan susi fisya wat num bat shu kata ban kum chu ru kwa ban ajing plan na dok ba ngala shem yu try pada nga join ka Bible school ondang la join ka Bible school pada hoi nga hapor ba nga join ka Bible school ngadang tre positif bang te marsin join pada ka Bible school hapor bang la awan Bible school ka don ki combine class nga ban chim ki shuti te la long no ka kamru ka dong kambrio bet te ong la long no ka kamru ka dong kambrio te la ong bet ba phi kwa nem kwa chu ban tre te nga satu kata ka de tang kijing tunjuk sudah ong ba la long no beli utas yang hatu ngajit ka kam dengan ngajit u Henry ngapa nga satu namar ba ladang ik Bible school ro nga so benduat namar ba nga satu ngayo ka jementoy shibon habang awan Bible school nga satu kumno bangan mangan ya ka kum kitin jung play kapan sha long kum ba kapan pe sha ti khamat kan jaman siam jonga ba kumno sha ngan ya kum kitin jung play da dep no tu pada tu ong bai ngala rai nga baha banga jet ka Bible school ban banga trail na ada nga ong ba ngadang kwa ban trail kamun ngati kena bai ka Bible school ngandum la ban pendam te ngarai no bai ngong ba to ngan lada ka de hadu kata ba kalong kum ta ba kam brio bete ka bhaba pinyawan ada ki wei dong banga jet bai ka Bible school ma te dep no tu pada tu ba kham trail shu ra te tu kla ya nang ta adep nata tu kham tre shu re tu nang tu kham tre shu namar nga tre sti smairang asa sti smairang ti por barang tre de no tu pada ngi kriya no shni sha nyomer ngi wan sa no nyomer ti ondang la sa nyomer pada kawan tu desa ka por ba kawan ka jingkar du ngimtip la pada ngin siu bayi kawan usah ta por ngimtip shu bat para ni don ta para tu mangi sa ta para po nyomer te ong da ngin siu kata ka bayi namar ba nyempat don jing mi ho ngi sedang mencet to jing bam handre udang sedang tan ibadat namai nang su sedang je lalu ngabat para pring shu drawing shu bu ti be hami trai namar mi tip kam bhai ki baro nile ki om na benta junu na benta jong mi te dam na tu pada tang kum ta hi hab dei ai bayeng kum kita hi ki ar tarik lai tarik tinggal kan mau pada hakalai po tarik karung ta pisah pada paling ngong ka pisa yu kan ka barung kum ni mo te ka na kata ka office dang klina office ngong ka pisa yu mo kum dong ada rung habang kham treshu kita hi batren po office ru ki ong ba ka de ka hok jom phi ka de ban yo phi tang kum ta hi nga sa thu ba kam de chi cha ba ho nga ngu to ka office ru ba mo ka kam shem la khen nga ba la dang am treshu ru long ka pande be kata ba ka de ka ong ba ki ong ka de ka hok chonga de nga de ka sa thu ka ta de baro di trahi bakta ki ban pendong kata pisah bangi yo ai ka bayeng tedep nang taru nalor bangi sa ta kayeng ru karem bat bai wai bat bai laj bat bai karem ha tengi ong ngim tip shu ndangi sa ni tengi satu ngi numla ban ai be kata bayeng man ubanai te bat parahi ngi shu bu bijing dwai nga shu ong bat ngaru hala ding ong anget be mitra da mi man shong ni pendap hi bayeng la da mi man ban sei no ru ka be mi man mi hakta ka step pada man step dang shet jing bam i parap de lawan i dang wan i wan tong tadep lang tu i wan i ong ka yeng la yo mo ka la ka yeng ka ba dunador tadep lang tang ong sunta kum khat ar spa kata ka dor yeng bailat tela ka jong tengo ong ai ngu ta te try no la jupap tang kum tu hi dwai kum tu hi la yo ma no hi kamba te dep lang tu pada tu la kriya no ha kata ka yeng te la dep lang ta ila esa sahanta kajing tenju nga kawan na kawai hadin kawai da dep nang tu te la long no asa thu ba ngas khamet kajing ngai dang aja sakum no ru kajing ngai be hutrai ong te be pendap be hutrai da dep nang tu dang asa santa pada kelawan saja le pada kajing mut jing perkhat jonga ban artatien ban long kini mensi ban long bitar ban long phoi klumar tu non jing ale hadu ba bun sin rong se wan ni anu manchu se jing sakari ro namar ba kadan baik kaman sim jing pandrem ro te kum tu pada kadan ro arsur lai sur don ba ong ba kadan baik kasur ba ong ba ka bha ba wan ni kan ro iki sakari jung tra
Tengah pen ko ngu e kata pa dai ngon kenduk bi sekri jong trai kenduk jong pastor pimolong pastor bantai mesro se ikum tu dep nang tu hi tu ciar ngayo men siam pa ni kitu sia berki oi nga kawai ka dei e lada banlat da kita ka dei ngi hab bandon ka ketien mot ngi hab an pule bhai ka ketien dep nang tu pen ko ngu chi sai kata nga puli chi sai kata na kawan bai ka men siam kham tam banga ngala ngop bi kini ki jingdi ki ba pen bu a kini ki auria e kawan bai kitu ba kumdu pa ak so hok nalo pha ale e kita kata e ka ba wan bha ka jing pendrem ha ka ji em jonga te na du bang pen ko ngu pen sekri jong tra bi ki ong puli bai ka ketien lada pidon ka ketien sisa kin jing pendem e bro khoi kin salat lun apan ko ngu e kata nga se puli be ketien ba sisa nga siam ru sisa ba ka de ka ketien hi ka ba pen long e nga ni hadu bangan ai jing plan na mar ba asa thu kam dan shu ka jing pendem hanga de na mar ba nga puli ka ketien pat nga siam ru ba hoi wala da nga sngo ben lara bun sien habang adan haji sakri wan we to ka surba nga dei si de ta nong pop bang nang pop sedang pop pakidan bang le e kata ka pop Andai nadu bang puli pada nak tien kum izayal na wan kon khat phararu ong utrahi tu ong ale tu ngine sat nialem laki pop jong phi ki long ki basaw han kini kat kayor laki saw betu kin long kum nyak long brot shisha nga so thu shisha ka tu ba ka ai man si me nga ba ong kani shisha try de mami hi bakren nga ba de mami hi try ba pen tikna ba nga shisha try nga long khut na mar ba de mami try ba asai da ta kasnam ka jong mi te om tanang taru hande nga siam kum na hebru kal no ba prar khat ar si phau khat nyoru tu ba ong ba ye ki pop ba dikri kang jong mi ngan om kan masuk ula ma be te ki pop jong ni te ta dang ayo men siam shisha ka dik ka tien shisha ka ba pen long e nga ba ngan so scam bat nang ye so scam wat hadu menta ngan so scam shisha ba ka dik ka tien ka jong mi mar kum juru na isaya ka nom so fly ko ar san ro utrahi tu ong mangahi ngan map no ekta ki jingle palat jong ni te na benta la di hi na benta mot na ka benta jong u hi umap no eta ki rangkang jong ni na marba nga sa thu kataru bale umap na marba de da benta jong u na marbu iet palat ini bat ka weiro nga sa thu na marba uble hi ula IT ala jong khun de na benta jong ni iwe pi iwe mot ula IT no ela jong khun bala khamar we te na benta jong kani ka thai ka thoba yengi hinga sa thu e kata tarang songu ha namar banga pulis sisa ya ka ketien ka ba pelong nga ba ngan yang scam ban nga so thu wala da ki wan mentaru kidang wan be ki sujung pendam ngai bun ha ki sujung pendam ki wan be man ka por la da bakla tang iwe khnya ro kla wan be ki sujung pendam hndai nga ai ngu ka ketien jong ple hi ka ba pen ka ba long pen scam nga ba em ki tu ki de tang ki sur ba pendam sudah pen phai dien nga Henry bat kumjuru nga aingu sisa bangawan kan di bubble school leng baju ni bubble school habanga nga puli si yai puli kitu ki ba ngiyo ji hikai na bubble school kitu kan ngayo sisa kata bangayo men siem bat long da kadon kanu ka jing artatien la ne kanu ka ba ngan ong ba asong ba ongan numan shu ji sakri ru na marba kibon palat ki ba kasur ban pendrem ba ong ba kum tam ta re kadeka na kitu hi ki ji hikai ru ba ngem de berskap na kisur jong ki banasani na satai na badon ki bri ru sisa ki bawan ban pen arta tien nga hatu ki daru ba ong bayo sya alam bakla handrei ngapet pade kat kum ki ji hikai jong ni sakri jong trai bat kum ba ngapet na ka ketien kalong thik ka kum ka ketien jong blehi nga sathu ba kam de re ba ki hika bakla la ne ki alam bakla de nga sathu ba ma ki ru ki hikai om da ji hikai bri hone ki hikai bat na ka ketien ka jong blei bat kum chu ru nyakwa ban phla ba dar adab na kita baro sabang nga sedang na pada sabangan yo ka jingpang nga sedang wan pat ki jingpang ke bangam jupang ngon chwa menuru hoi nga sedon be kini ke bayong khali kini baset khumut kum u saina se ing sedon hiya kata handrei kalong pher bha khamtam heti por chwa ban long hiling festival chapo bhoi rambong chwa katu ngala pang ha kata ka jingpang jonga ka suwan be sendet kum tu chisngi shwa kawan hi ka balong khamlong kha khri ing mat ngap hi re ngong ai seitan de yu hi kamlong e hiru ita jingpang jongale ban ya do jor bat ba u tra la sha lo ding phna te ngam ban ngap hi re kum tu sandi por bade wan jeseng kum menta sandi long jeseng ha po molai next sunday kan long sapo bhanambong te ka dawan kata jingpang sa thu ka tu bar khoi ka de tan chele ban pe benga ban de jeseng sapo bhanambong namangal along excited ha ba ong balong je sing chepok boi rembong te kawan ta jingpang ba nga
kawan baik basuk kriat berkata klik ngam satu tahu syuk kalau jingpang ayu ngam tip dari letas ngam tip syuk kalau jingpang ayu haduk kiti kejar kelom kenyu baik ngam judon ngam jupang menurut kata datang kata hi first time berubah kawan hata kamet jonga ba ngala ong ro e para ba ani su kriat hata mang ong yang andaj bet ngandum pensengap reta jingpang te lawan hadu maulai te lapoi maulai ngala syong da don ke jingero jing mani ngala yeng ngakwa pelat ban simbentalem ban yero ban kam tambah yero bay mani la ya syat e lang ki ngala ngakwa ha ban syat lang tabang ngam la sipang syong sipang yeng namar kam la re plus ngam julong hiru kum tu ba hadu ba kata ka jingpang wat bat pe ki khmat ngam la kabun ba ngakap re ngasngap ba kam tam la asam ketien jong pastor e kum tu kila ai ketien ngasngap ya ki tambah el jong pat ngam la pe ki khmat ngasyong ngakap re pe ki khmat la jong te kalau awan ro ba kasur ba ani bha balik phai no shi ne shi bit jan mit ne le shun ne chano thamai nomar bal adep nang tu ngi le bat ngi lawan be ji krishan thamai jong jan mit tu san be ji te kalau awan be kum tu ba ong ba na le shu ne kata kalong ta kamet tem long re mo ben ne ta chate tu dal awai nang tu ngi la mi le bam ja te la mi le bam ja kalau awan be biang ta sur ba bha balik no shi yeng bat le tong para shi shan nong thamai dei nga tengam kwa re kamen sim ro kam sha hi re ko be wan be chini shan thamai wan be da jingyan katarik ni wan ro ni syong nak bos na po molai tang hadu ha po mau benar ni wan ya dah kajat hi sedu sini sana po nok thamai te dal apoi hang ni pade marsen po hi hang ni marsen de prung hi hang ni ha po tang han hi po phalau jong han ni internet center marsen rung hi hang ni ngara satu ka pher ha ka met ka dalong ro kata chi su kriat ro nga so kam don shu ngara satu ikar dalong pher ha te tu ngala syong ni ha po dang la syong long katar ro pa dapat skap than hi ra Handai marsis dang jingaro jumani pada ngasat bha. Dang asat bha ngakan mau ta ngoni ngasat ha ngaso kumbang ngasat bha mentas ni se bani kini ni sngi banga ngaklan mo ngom kumdum ta barakhi kan mau ani menele sepo molai le ngamla hire tambangan ngan kerda tang kikmat ngamla hire bangan pej handai menta pada ngalong haduk ani ngasu bat kairo bat ngong tat aingu imi trai bamila pen kia nga kan isi tedep nang ta pada tu la sedang rasa ke hilim festival sepo boy rembong tu sepo rembong am lele syura kam lele syu ta ka jingpang ka kampang kam isu hiring ong aingo imi trai nama kam lele syu hiring tu baro lai si baro jasing stay tidak ada marsendep pada hilim festival sepoy par kawan biang ka jingpang kawan sa kasuling penremba kadai ba namar hapor balong jasing sepo boy rembong pastori ong ba dan bakwa ban ajing pla wan sini syakmat ajing pla kalau ada nama simar ong ajing pla mo bu trai lo le kamba tambang pan pada kawan dah kata sur ong ba de ba pam pla ong ba takadau pam ajing pla ra tedep nang tu pada bar namar kawan biang serta jingpang kata jingpang pada kadena sada ka wei kamlong syuk ba ong ba su krian kumbang along tu ningkong handai kawan bang ka kata tang siliang kalong mitang siliang kan ni kadur ka kata tang siliang ka kenjut ka khali ro kenjut tik kum tu kumba mi to jawa mi e kum tu kada kenjut ha ka khali ka pang ha ka skor e siliang tang siliang baik kan ni kalong betang siliang baik kan ni ka khali nani siliang khamat e kum tu kenjut ka pang ha je marbas dang ni hi ha po marbas dang ji sakri ni po nang thamai hi te ni ong pastor ba tu la duai la wai ji sakri e pastor si ong ba ni ong ba pediang ya ka jingpen khia mo kinu ki bapang ba stom ra ki kti ba pediang ya ka jingpen khia ngara kti ba pediang ba jingpen khia ana kam kanti ba ni izaya kalau nong ka ba san plai dekat basan ka tu ana jim senam justru apan khia kam kanti ba ka tu ong bang apan khia ba pediang ba ka jingpen khia ba ngai ngayo ka jingpen khia ba chi shahi marba dem marba kata ka jingpang jonga dang adem le ngaso kumba dang adem ngaso ba ka khri jonga ro ka hap madante handai maradep nang tu padi ong pastor tu tuat kita ke jingpang jong pi kita ba pi pang nama ipa bukti ta jaka ba pang tingar nga bukti be kini ka khali kini khumot ki skor namar kini ki pang not mo te ong bukti biang hai kita ba pi pang pi stom te dep nang tu nga adem kai namar badang adem ka pang ha kini ka khali jonga te kalong kenjut ha dang adem ba de kam le syu ra te kum tu hi jo i ong pastor ong wan ajing plai e ni sakman te ngasu ong bai trai nga aingu ami namar ba ni barok nga sathu di mami hi ba penkia enga di mami hi ba bale ikini kamba wala da si sabun sien ho nga sep la no apun si hi trai bun ngam juko ngu hi re nga aingu pada namar ba syam le ino kat banga karpat sisa umju pentut handai ukloi bha ban jubab hantu hi ta da nga songu plat ta da nga ai khana kan jing plaru ba nget ki wei ro kin yo ma jingker khulang ban kumjuro sa ka wei nga kwa ban ong ba kam tam ya king ka sem jonga hi baro o dang ret ngadon ba email hin do shpo ana do shpo snam se jrong nga sa ba ki kha te nga jo i kha ro ho na do ba
kum tu hinga tre chapo mairang tu ngarang sahibat ki na do iwan para padang kam sashu na marba I para ba pri don tambat I khulung tengah sene bangan I than tengah kam tale shure ba joi kha te tamba khang kwa ban ai kuble pi pla le bha pla chi chai chi im chonga nge chi cha tra jisu na kor khu chi chai ke im thi sem jong pi baro na do kun jong pi baro khon jong me kha e han tu baro shi yang nge chi cha tra na kor khu chi sha ban pen im ru fi cha hi baro shi yang kuble shi bod e kha ni ka jing le bha jong pi ya ka chi im chonga ban hot ngan ong ba ngam de shu tu ba ma chwa hot ngala pan su si pi ru kha ngakan ma ba pi long pi shadom mo na marki don ke banga pan su si pi henrei ka tu ma chwa long bang pat shem trai de man tang a shem trai ngala kala pamun ngam de shu ka tu ka ba si ong khot thai nga hi ngam de shu tu thai ba remo henrei ngala de ka thai ka thamai man ta la pa Jesus Christ patang katahi keburam ke jingong ai shu trai jisu amen. Ingat try ker kui pi lambaga ne ka jingpla na ka por ke por ngi asngo ke jingpla bat kumbo ble ule iki wei kumbo ule yang ne ka khon ke jo ule kum jo ke jing be jompi ngai la da ka download jompi ke ni ki khon jompi ki ni ki bayeng basam jompi ki ka ka download utrai ula an pen kelai ke download ula an pen kelai ke jing ula an pen kela ya ke ya ka bangingim la akum ki bri how ble ka long be ke ba jam ka basok ba kam nan ka no ka ba au ina dwai ni ke por menta ngai try pen kia piru ngai un thau thmai ke gm ke jongpi on le ki kamba da shisha ke gm jongpi try ni ke por nga dwai nga aingu e me kopa yang ni ke por ka ba kodor try me de blade ki kamba me de blade ki kam ke ba kraw pla ba ni kon jemer ki yo kia na ke jing pang na ke jing stam na ke jing te ke jing khom ke jong baman jong soitan ka pop ba try shisha nga da nget ko kan jinglin basni baro ki do no ki dam ba try nga dwai ke ni ke por ha khmi ki baro kin jalong thmai pin long jing taw ba thmai ba ki ba phimla man chwa man ta pin la pin em ka jing em ka hok ka jing em ka pasu ba e ublay ka jing em ka pi it no ka met jong pi ko meda ka jing knya ka khoi op pasu ba e ublay ka balong ka jing shikri ka jam sim jong pi shi shall try unda snohon unda snow kamen shisha ya ka jing ka jong pi na dom ta ka sngi da ka jing try ka jong men sim ko na dwai ka khoi pi pinang ya na ka bor ka bor long brio bla pen kre mar ka jingwan ka jong trial kal hajan ka dwai ka khoi pi yang scam do ka bakot ha ka teng jisu amen amen amen. Try ka kui pi ngin second do pat plasai ka sngi ha ka wai pat ke episode jong ka kubar step kublai chibon try na ka kui pi amen.